Katno um kali. Phi thngan ngi shu ong shim kane ka um tymting sha bneng. Ïa U Trai te ngi ai ka um ngi ai da Sintex. Hynrei ïa phi ba shong na tnong ngin ai ito i bilor plastik barit. Tang ba la ka ïap. Kot Khasi ruh ka don, kot Phareng ruh ka don, tang ba kot Garo ym treh. Wat pynbieit. Ïa rwai kawei mo. Ai ngin shem u dieng bilat u sei ki soh. Wow. Sngewlyngngoh. Ngi la dep sngewthuh ruh ba hi ba ngan poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad baroh ka jingkren na ka party NPP, ngi sngew ba kaei kaei baroh ngi la dep urlong. Te mynta ngi la ïoh da ka kali kaba thymmai. Te man ïa noh sa tang Bah Prestone bad u Samlin hi kato ka kali kaba rim. Te ta kata. Hynrei ngim lah ban synshar ïa ki hynriew phew. Ha ka daw ka daw ba hap ban ïatreilang ha ka sorkar. Hynrei haba ïatreilang, kam mut ba haba ïaleh pop, ïaleh pop lang. Kynnoh wat juler shuh u duli. Dei ne ym dei? Ka NPP kan ym shah ba phin leh pop. Kata kata. Ngin ym shah ïa phi ba phin leh pop. Ha ka saw ka sien por ngi dang ïakhun bha ïa kato ka khlam kaba shyrkhei bha. Hangno phin ïohi ita iwei minister ruh u jong ka UDP u ban pynshai, u ban kren, don. Skui skui nga jingkhiah. Ïa la ka jong ki nongrim, ïa la ka jong ki issues, ïa kaei kaba ngi dei ban ïa.